Ko himen ko para bahit how try Jesus Christ. Hakinigas ni ngidang yus ngaw siapang kekatin kapapinting yangi kapapinkendit yangi. Utray Jesus kren hangi siapang ka jingjot jangga Jerusalem. Utray Jesus kren shangi siapang kata ka por bansawan hakaba bun gikon jangi kin kelon iya. Ukren shangi siapanga jingsha lebeng. Ukren haka ju kapor siapanga jingkardor banyaine haka jinget hautrai. Ko himen ko para ladangi peit naka jimpule naka kitab jimpen pau bad ka jimpule gospel ngilaban yosno siapang laitiliki laitiliki jaka kaba kaktinu balai ka kadau hangi Babylon Rome bad Jerusalem. Kine kilongi jaka ba paunam shua yau Jisu ka Babylon kalalonga ri ba kalain bor ba kalalonga ri ba don born ki nongsen shar ba kalain bor ka shipangai ba kalain bor ba kilala ban job yakiwei pa kiri ba kila sin shar yaki but baro ki riba marjan janga Babylon kilati but ngite pro yaka jingles new janga Babylon what yake paid Israel kila pinjot yaka Jerusalem temple kila ra jing kila ra bor yaki brio kinte shinrang but ki kullung shaka Babylon but kala donga kana janga jinge babun jai born ki paid Israel kamdame shipotiligi jaid Israel kila du jaid namar janga Babylon ka Babylon kalong ka dakashin janga jingsiniyo ka Babylon kalong ka dakashin jong ubaman ka Babylon kalong ka dakashin jong baro ka jingauria bat ka jimbrai janga partay bat kalalong ro ka dakashin janga jingting bat ka jingshirke nandang yusngo siapang Rome. Namar bunsin habang yusngo minta siapang Rome kawan kindit kinsan haka jimut jangi siapang kawatikyan siapang upabakoy siapang balang Katolik. Henry omde kumba ngip ngo minta haka por jangki jingim Kristan baningko. Habak yusngo siapang kirteng bakari Rome kalalonga ri bashirke kalalonga ri jongi gentle kalalongi ri jongi nongsin shar ki basiniyo kalalonga jaka jongi blaitao kalalonga jaka jongi jimmane blaitao but ka rom kalalonga jaka badon bon ki jinge balenga banra rom namar yaka bala kadau haka kitab jimpan pau shapanga jingjot but ka jinkelon janga Babylon kalong shapanga Rome bad bon ke baro ka kadau hangdo kaba kadau shapang ka Rome haka por omde Rome ba minta henre Rome haka por jangi Kristan hagis pas nem beningkong what Yeshua kata ka por Washua ka jingwan jangu Jisu ka Rome kalalong ka jaka badon bon ki jinge bon ki jingsini Bad ladangi pule shapangi jimbatai shapanga nongto bakoid baki jingto bakoid ngilaban yo I ladangi pule yakanega benda ba pule menda kas ngilaban yo I kinang jingto jimbatai janga jingto bakoid kikren shapanga Rom Babylon ka bamut kade ka Rom but ka Babylon ka kende ba nuti ka kadauru kalong shapanga jimmane blaita tau janga Rom but baro ka jimbrai but ka jingauria jongi nongshang snong jonga ri Rom haka por jongu Jisu but shua ka por Jisu but hadin ka jingyap jongu Jisu ka Rom kala im haka jingsiniyo ka baharukom but ngitip haka henyo po edi kadegi nongsin shar jonga Rom kala penchot yaga Jerusalem minda kaya ka jingma habangi puson shapanga Babylon ngitip na marga jimbatai shapang Babylon hakene ka benda changa jimpan kitab jimpan paw bunsin ka kadaw shapang Rom
But don't born ki kinhun krastan hagane ke juk ka minda ki pule yagane ke jimbatai shapanga jingto bakui kabakadau shapanga Babylon bad ki sange ban pule ha kabayo I ka Babylon batimai kalong Rome but ki stang banai no eka jimbatai start halor kane but ki ongkom no ka Rome kabamut Roman Catholic don't born ki kinhun krastan ban pensan iyaka iyai jingyai nia jongki ka jingbatai jongki ki kadau ayu ki ong pe ha ka kitab jimpan pau ka kadau shapang Babylon ka kadau shapang nuti ka kadau shapang ka kinde baklin ka kadau shapang ka jingchakali anatong shadong bad ki pinkut no komne da ka ba ong ka Rom ka balang Catholic Roman Catholic kilong gibajakaliya upaba kuy ulong uksuy but hindrius pa hindri po hindrio kikadaw yaga nutti bakadaw hangne shaka jinglong chonga maria teisoti bakikon yaka maria teisoti kinte baklim namar kimbats ngautu kaya kabala batay hamdo ne kimbats ngautu kaya ka Rom ki om Rom kabamut Roman Catholic om de gunda kane ka Rom ne ka Babylon kala kadaw kalong ka Rom shuwa ka jingwan ya ka niyam Kristan katagamot hadu laispa snem ne sauspa snem jonga Kristan ngilaban no kalong ka por jonga jingshirke namar Roman namar ka Rom ba de lemba usiem Constantine nilayo jinglay lord ya ka niyam Constantine ulayo bor halor ka Rom badula penkalla badula palai lord ya ka Rom na kanega jimmane bleitao bad haka jaka jongi nege jimmane bleitao bad ki kenyam gentil ula penskem bad ka jingim kenyam Kristan kalong ka niyam jongari niyam jonga hima banadu kata ka por kalastang ban penkui no ya ka Rom kabamut kadeka Kristan bad kadeka Kristan Catholic balastang ban penkandang yeka Rom bad kaneka jingkuin bad ka jimpenkandang ka kadaw lupa lemba ka jingyoy pau jongu yanis bakuin ka jingolon jonga ka Babylon batimay kalonga Rom Henry kibri ki bambats ngautu yakaneka jimbatay ki kadaw ka Roman Catholic kalongka balang kabasniyo kabalang kabaklim bad kamaria teisoti kalong kata ka kinde balakado kane kalong ka jimbatay jongbun ki kinhun Kristan balay ki batay kumne namar kimpat persyamban sngabutu kaya ka history shwa ka jingim Kristan kaya ka history hadin ka jingim Kristan kaya ka jinglong jonga Rom kaya ka jinglong jonga Babylon kaya ka jinglong jonga Jerusalem claims ngautu ya kane ka binda kidon bon ki bru ki batay kadaw ki batay ru kalong ban pengsan yaka jimmi kindit kinsan yaka Kristan ke keleng jimmi kindit kinsan yaki kinhun Kristan keleng te kasub ban kadaw bat kinno yaka balang Catholic namar ngilayo yaka kerteng Roman Catholic tang namarba ngiladon uppa bakui harom ka Vatican kadon harom bado ulum Vatican kadon harom kamshimot bade ka balang Catholic kalong ka banuti Henry ka balang Catholic kin kalawanra ya ka jimpin kuid ya ka Rom jimpin kuid ya ka ribaro kawe ya ka hima Rom bad la pinkuid no naga jimmane blaitao naga daw lada ngilait minda sha Rom ngidon ka Colosseum kalong ka way ka yin ka ba he bad minda ka jingjotru lajia marshiteng jong ka Colosseum nang iyan bad ka sarkar Italy khatre shitam ban pinne yakane Colosseum ban peni hangi kaya ka history min shua kaya ka history shua ka jingwan jaga Kristan namar ki shaid wan raya kimrat kimreng na keleng sha Afrika keleng bat kila pindu jait ru bon jait kimrat kalau namar kata ka jingela kai ha Rom ha Colosseum
But kum kini ki jaka ladan bon ki jaka. Haladang iyai ha rom ngilaban yoi ya ke jingjot jong kum kini ki jaka ba menshua kila penne ya kini ki barro kenamba ki kon ki ban sawan hadin kensa yoi dala ki jong ki kumat ka jinglong jong rom shua ka jingwan Christianity shua ka jingwan jong niam Kristen. Teko himmen ko para hangne kaktino bala ka kadaw shay kada ya ka jimpendima ya ka ri jimpendima ya ka hima lempa ka jingwan jongu Jesu lempa ka snam jongu Jesu bat ka Jerusalem ka batimai minta ka Jerusalem ka batimai ngilaban no ya ka eternal city ya ka Rome ya ka jingkermen jongi habangi duai lemba ka bor ka itiar ka bau Jesu labuha ka balang nginang iyo ya kata ka jingkermen syapanga Jerusalem ka batimai na marga Jerusalem rula jod henre minda lempa ka jimpenne ya ka niam ka jinge ngilala ban yang scam ban ong hoit ngidon ka jingkermen syapalat ya kine ka jingcia baro tengide ben sautu syai ka dar kibru ke bakinno kai ne kinno bakala yangi kimpat don ka jingdip syapanga history kai ka bajia menshua Shuaban kinno yano ngidon kamban sngutu kai ka bo Jesu lahi kai ka Bible ka gospel ro Jesu ka kran shai ka dar ya kim kini gi jingjia baro bado Jesu la kran shai ka dar shapanga jingjon ka jingshale bein ba ka jimpen koi ba kane ka de ka jingkot janga ba jumpi ro ban ngeskem ban yaines kem ban id ya Jesu ban id ya ka bala ban id ya ka jingi kai jongu Jesu haga jingim jongi tongin duai na gabenda ka nega jingaye haga nega Eucharist pakui Jesu be e shimti pura yangi pen kud yangi yalam shushu yangi haga jing sautu bangindup ngeis kem kame what happened ke jinge babon chai happened ke jimpang ke jing shitam ke jing shale be enyaro ya utrai Jesu Christ